Dari ke Akashwani Shillong ke kubur ban puli da ini Berlin Khasi yang kimat kiba komsan jong ke kubur. Pli umuri ya ka dorbar sinrai da ka jingkhot ban yatli bat onsawanra khat nyongdli kibil banyatai. Khang kinong shong shnong ka maupat ya ki menteri sarkar da ka badawa shua ban pentri kam ya ka agreement arajar khat nyo. Pli uba metba lingdo ya ka benta bathamai jong ka Holy Cross Health Center kaban kentiu ya ka jing ai jing sumar ha East and West Khasi Hills District. Bat kentu ka kong amprin ya ki samla ban yalam ya ka jingile persya ya ka HIV da ka batmu ban penkut no ya ka jingibit jong bani jing pang naga kami syaikun haus nem arajar arpupra. Kikubor ki bapnya. Menteri Rangba du Kari Narendra Modi ulapan pau ka jingkerman baga dorbar senrai jong ka parlimen kan long ka baseso. Bat kentu ya kidukot ka parlimen ban yatri lang na kabenta ka jingyat bet jingyat rinti jong ka dorbar. Ulakren halor ka jingjop jong ka operation sendur, ka jingduna, ka jingtre jong ki leno naksal, ka digital program, ka jingithu jong ka perthei ya ka UPI, bat ka jingkiu jong kari ban yo ya ka kerdan ka balai, ha ka jinghe jong ka economy. Kani ka dorbar, ka balas dang menta kesni kan kut hadu ka arpuway terik jong benai nailar, bat kindon arpuway teli ki jong jingshong dorbar. Lakmi linti ban wanra khat nyau teli ki bil ki bakan thop ya ka jan vishwas bil arjar arpusan ka national sports governance bil arjar arpusan bat ka income tax bil arjar arpusan. Lapan sange ban pli ya ka maupat community and rural development CNRD block office da ki nongshong shnong jong ka maupat ha ka ba ki la persya ya ka jing bangla jong ka sarkar jilla ban bat ya ka agreement arajar khat nyau. Lapin sange ya menteri sarkar u Abu Tahir Mandal bat u MLA kathang u ba AL hek banrung syagni ke jaka. U ba hek lapin pau ke jingno minsim bat ong baga sarkar kaladap ai ya ka minimum wages na kabenta ki nongtre ka maupat. U rang ba shnong ka maupat u ba juda waklang u lapin pau ke jing sumukhya halor ke jingle Shillong ha ka pasam pisa syakishnong. U Mandal ula khot ya ki nong yalam shnong ban kren halor kani ha main secretariat shua ban penbet da ka waipat ka tarik na ka benta kani ka jingpli. U MLA ka mairang u balongru u chairman ka state planning board u ba metbak lingdo u la pli ya ka benta ka bathamai jong ka Holy Cross Health Center ha pendeng umyong ha East and West Khasi Hills menta ka sngi. Hagani ka program play la yadon lang i deputy commissioner ka district ikong Anita Kharpol USP uba dangsan kriem i ADC mdingdo bat kiwe uba lingdo ula ai jingiro ya ka hospital ka ba ai ya jing sumar hakidor ke babiang khantam shakilong yeng ki baduk ula pun kenau ba ki breu ki baduk ki hap ban syupan pisa kelyang lani bu benda daga jaka ban yo ya ki jing sumar bat ai jingiro ya kumkini ki mission hospital ki bayarap ya ki baduk bakerdu walaupun kenal ba kani ka jing kabenta ai jing sumar ka bathamai kan yai syakri ya kathan da ka jing IT bat jing isen a Kementeri Ketengat ka kot kekhia ka Dr. Amprin Lingdo kala play ya ka Red Ribbon Campus Program ha St. Mary's College Shillong da ka bakentu lang ya baro ban penkut bat pendu pendam no ya ka jing pensapriang ya ka jing pang HIV naga kemi syaikun haus nem arajar arpupra. Haba ai jing kren syaki kena puli ka Dr. Lingdo kala ong baki ang HIV AIDS marwe kimla ban trekam klem ka jing trelang bat jing tip lang jong kipat ba. Kalau penslur ya ki samla ban yalam nakmat bat ban penklang ya ka counseling lani jing selok haki Red Ribbon Club ban yarap ya ki bedon ya kini jingpang kamtam ki samla kenthe u Jeremiah nongrong u balalat na ka jingkerni u drog u layathu shapang ka jing jong u bat ula maham ya ki samla puli ban kiar na u drog u bawanra ya ki jingja basni ha ka jing Hakasin jam ban ai burong ya ka may mariang bat ka kolshor onte ya ka rain museum ka baningkong ha ka perthei ha mausan ram Meghalaya ka balong ka jaka ha ka ba hap slap buntam ha ka perthei kayo hadu palat khat arajar uslap ha ka shisnem
Hakani ka museum on pen ya ka jingnong ka sunmining ka kolshor bat kiwei hakani ka jakam. Emily ka mausan ram uba olan sing suin ula yathu bala pelat arpusan klur tingka nakbenta kani bat ya ka jingte on pendep haki arsnem. Ka jingtmu jong kani ka project ka long ban pen kala ya ka shinong mausan ram sya ka jaka haka baki beriu na keling ka perthei kinwan jngok kai. Kani ka khubor ko banjapi na ka Akashwani Shillong. Kementeri Ketenat ka kod ka khia ka Dr. Amrin Lingdo kala pintip ba ka kam kala nangya chaprang bante ya ki Medical College ha Shillong batura. Ha ka bayadai bat ka Shillong Medical College ki kam ki bayadai bat ka nehu ki dangya chaprang. Ka sorkar ka khmi linti ban sedang no ashen ya ka NEET counseling. Ki interview na ka benta ki nongikai bat clinical department ki dangya chaprang. Ka sorkar karang pingyang ya ka public private partnership PPP model ka bandang yo ya ka jingjur jong ka cabinet ka kong ampring kala penpang ya ka jingkermen ba ka tura Medical College kan sedang trikam ha ka academic session ka ba ara jong snem arajar arpun rio marsin pintrikam ya ka PPP model. Emily ka nongpo uba Mirrorbones in ula lekpek ya ka synthetic football turf ka badang shna ha umbada Ribhoi district bat ula penpau ka jing ihun halor ka jingya chaprang ka kam. Layalam ya uda ki engineer na ka State Sports Council bat ki nongilam shnong bat ula pentip ba la dep prapo na ka shispa jong ka kam bat on play ya ka ni ka football turf ha ki benai ki banwan. Urang ba shnong ka umbada uba Cleopas bis in ula yaro ya ka jingerap jong UMLA bat katnat sports. Langot ki kertong kata uba Yohanes Narling, uba Augustine Nongrum bat uba Alex Narling kila thep kerteng minta kesengi ha office jong ka hima melim ban yakun nakabenta ka jinglong rangba ashnong jong ka baridwa Raj Marwet Ribhoi district. Menteri Kurwar Sadau ubadai pet ya katanat elaka ula pentip babaro lainut kila pendap ya ki jingdon kam baro banla panikun. Baro shikata ka baridwa ka dontang tang u acting headman nani u uramba shnong ubom dei ubapura. Ya ka long election on sa pentiption. Ya ka jingweng kerteng la banle hadu ka lai baje no phai sngi jong ka apu arterik bunai naitong hak ka office jong usin himamelim. Kementeri Ketenat Platingka ka Nirmala Sitharaman kala ajingero ya ka Meghalaya ba kalong kadur jong ka jingdap jingbyang ka jingya chaprang bar ka jingpinni ya ki bathamai nadu na kendong bat ong ba ka dei kadur ba ka India ka dei banbut ha ka lingkhot jingtho ka blami ha Hindustan Times ka bla ai kerteng The Meghalaya Story Realizing Aspirations ka Sitharaman kala tho halor ka jingwan jingo jongka ka badangshen sya ka jilla Meghalaya bat kala ai jingero halor ka jingkeu jongka kam jungo kai perthei ki samna ki beseng kam jong ka jingbin khlang ya ki self help group bat ki jingtei ha ki shnong kandong kala yo banle jingo ya ki jaka ba pher ha ka jilla khadu kala ong ba ka Meghalaya ka penshisha ya ka jingdon jong ka jingesha bat jingkut jingmut baskem jong ka India. Deputy Commissioner ka West Giant Hills District ila penbena bala syai kesengi ka arpu atrik ubunai naitung arajar arpusan kandai kesengi syuti namal jong ka raj tuber Beding Klam Festival arajar arpusan. Baro ki office ka sorkar jilla ki Magisterial Court Revenue bat baro ki jaka puli ha West Giant Hills District kinkhang la syai kesengi. Kapto ka khubor klakot kula wanjipi na ka Akashwani Shillong sa shipang por minis naupat bat ki way ki programs ki bandang bod kanigri ka Akashwani Shillong.